Blishibun parlok te hakane ka video ngan ai ki jimentip ya ki kambla penlai da ka Meghalaya Basin Management Agency MBMA namta ki post jong ki village data volunteer te hakane ka video ngan pensyai detail lot ya baro ki jinun kam jong ki post bla penlai da ka Meghalaya Basin Management Agency bat parlok ada pidi iba rang thamai hakane ka channel semua ban ailat ya kene ka video bat kumjuro ban subscribe ya kene ka channel ka Meghalaya Basin Management Agency MBMA ka khor online application ni phi na banta kini ki post jong ki village data volunteer bat cluster ban sumit ya ki application form go jong phi kadai hadu ka khat pratre udi sembar arjar arpolai te hakini ki post jong ki village data volunteer ki nomor ki post ki belaj ki don hadu shijar shispa post bad hak kajin siu ka balai hajar haka shibnai bad hakarta ka pilap na apply kadai hakarta ka bakat pra hadu live sansnem karta bad kitin ki ba pide benang kum ka kitin khasi garo bad jantia bad kini ki post pihak bantrai hak ki blog ki jongpi bat ki don shibun hangne ngamla banjar kerteng kini hangne sabhawan page bat kumjuro philawan page na ka official notification jong ka Meghalaya Basin Management Agency bat nabanta ka keran pule ki shim ya ki bla pendep ya ka class 12 pass nabanta ka VD VS bat pidi bandon ya kini ki skill ka bankong pidei bandon ya ke good communication in board writing but verbal kabar pidei banang ban pendon kam ya ki mobile application but digital tool kum ha ki smartphone but tablet te kumno philap na apply namta ka Meghalaya Basin Management Agency requirement arjar apply ha ki post jong ki village data volunteer job te parlok ada pidon kamon bat ka karan pule fill up and apply online bat pihak pan pendap ha ka application form bat kane ka link jong kane ka application form ngalabu a description jong kane ka video te parlok ada pidon kano kapat ka bapim patchai bha sewa ban comment ha kane ka video te parlok tang kini jiben tip namta kini ki post ba panla da ka MBMA bar ngini page pat ha ka we ka video kubleshibon